Ka jingtuat kinong nya thok na kejela Assam bat kum ju uru nanong ba Shillong man kesngi ublei ban pelong kum gajaka ya pen hairstan ye ki thok arshaka kala long shisha ka jingma ka bakraw ki pat ba ki belet bawan shilinter jong usurak ba National Highway Ribhoi District bat wat ka jingim jong kitu ki bejumlin ban nestan hasurak ba baki kali ki julet juan ki babun ni ki pat ba ki juut halor ka jingtuat kinong nya arshaka man kesngi ublei namar ke jing sawa ke bajur ke pinthot ikipat ba ke bajulong jing yaseng bat khamtam ke jing siir namar ke jing pin hairstand bat ke jing bam khain snap iki kali balet bawan namar ke jing tuat palat jong ki nong nya thok na kalyang ki bor pulen jong ko umsning police station hinen ke sngi ublei ki la pelong da ke jing tala si ki nong nya arshaka ha ka than umsning bypass ha ke jing trelang bat ke seng hinyo trap integrated territorial organization umsning circle hapo kajingalam usamla bankit kersya bat usamla Marius Malay secretary hito Ribhoi district bat ha kajing tala si jong ki pulen lalap babon ne kinong nya arshaka kimburom iki anya kali bandeng iki helmet bat wat ki license nalor kajing pen hairstand kabala palat kabala banwanra kajing ja basngosi hakanu kanu kapor shushu na kalyang ki bor pulen bat kumjuru na kaseng hito kilakin tu iki samla ki bejumlian ban pelong Jakastan baik hasurak ba National Highway bakim dei ban pelong kum ke jaka lekai ke surak ba baki kali ki let kiwan bat khamtam ya ka jing im bakodor jong ladi bat kum juru jong kiwe mantangi don hang ni hapo kanika NH06 don muslim bypass harikat ini nak yang jongka muslim police station harikat terjun lang di perlok hijau nang hapo ka ini don ya kajing ya cek ya gini ki arsaka te hakajing lap jonga jing lap ko jongi ni lap barabor ba angni ko Ribhoi jongi district jongi i babun na ki riders juang ba ni ya nang ni tang surok ki ba hapo badam hapo sinong hapo thau te i babun na kijingjia ki basungsi ya kajing bom simkia hi jong ni ki riders ba ngilap ba ki kami kajing mensau bat kajing sungsi bat kajing sia basungsi ru apa de na kalian jong ni ajak kajing ka baki ni para hijau jong barang ne ni di don ban bersuto ya ki la kalong ni ki riders la ni ki driver tu bagi dari bandon ya kata speed limit habakinya bat habakinya ya ki two wheeler so kita ban pong dari ban pong tong riders dari pilot riders so basong setin dari ban pong ya ka helmet bat ni pasung ro ya ki bagi dari bandon ya ka kita ban nya ro ya kata speed limit nomor ba bonsin gajing bom la asu ki ban tela kam la rakyat over speed kawara ya kajing jia ka basungsi te ngai khubla yini perlok hito ki badon taksi badon betalang bani kabalong kum kan kenja awareness dari ban pasuto ya ki ini ki banyak asaka bat ki banyak sausaka ru ba kidai banyak ha kataka speed limit bat kawai ru bakim dai banyak kali haba kiladi buat bat susu na kalian kejongi kentu ya baru di perlok ba jongi ki ba lagdai ki banyak asaka ne ki banyak sausaka kidai ban buat ya ki an kendon ki badai bat kamuka motor vehicle acts ba la penjat ka police department tangga don ban kentu ya ki police bud ba pi mata ga stengsi bangi don hapo kane juga bypass jongka umsling jongka highway hargat kajing ya trailang jongka police department hapo jongka police station hapo umsling hangne baru ngesngau ban ai khublei nang bata jongka umsing circle jongka hito umsing circle hi bro kabai lengba da kejingla ga jongki ban convince ne ban penong ya denga awareness program ngila ban ong hakabam da kesni harkat kejingya coordinate lane kejingya trailang jong ka police department napo ka police station nang ne hoi da sisa ngisngau ban ai kejing khublei ka kerpang namta ka whole police department hi jongka sarkar Meghalaya baro kobai mat khamtam nag mata ki
traffic police nagapor syakapor kumbang lagi ya ki resam social media kilinya le ban check lane kilai ban le ya kene ka checking na kuta ini ki riders ba ni ong bat kumjuru ya kene ki drivers ki banyak without helmet lane ki besong hadu laingut sangut hagawai ka skoti lane ka bike lane kum gitu ki kibla nya kali hagadi hagabam bat khamtam nagmta gitu ki riders kiba saj penlong tamasa benile kairis ya national highway ngasngo ban ong kana karwo ka basai nagmta gitu ki riders kiba saj penon kam ya highway kum uta utrak lane kata gajing kata ka jaka yale ris ka jungki ndrei pihak bentip pihak bersutu ba ka highway ka national highway hi kamdei kata kamadan lane kata katra ka ba pinile kairis kamar kane ka wanra eke kajingja ka basusi langba da kene kajing le klama kor ka jongki oi da sisa ngi hap pentengka yala kajing imela jong yala kajing imela jong khamtam ada pimpateu ya kajing imela jong ru henrei to perkhat lem na kanta kinong le kinong wan khamtam ki khulung ki khna ki bedaya na kilunti ki skin khamtam hapo jong national highway khamtam apdang snong ki national highway ki bayaj langba ki snong nomor ki khna ki babun ki bayat ki balek kai ki bayat ki bayang ki balek don kam halanti skin maybe you'll say kan wanra ka era ka e gajingja ka basusi langba da gajingnya klama kor ka jupi rei ka bu scam hapo ka mensim ka jupi kata ba ka national highway hi kamdei kata ka truck lane kamdei kata ka madan ba pini pen i ya ka kasap kong ka jupi ba pini pen i show lane ban ya show off ya kata jingla ka jingnang ka jupi ban ya res lane ban ya le kai bending i ki bike andrei tip ya kata apa kecing im hi kadai tang season ada ngila du season ya kecing im nginom la banyo shu sa season the sa season ngasngau ban ai kecing khulai kerpang nang mata ke police department joko umsling police station baki la ya kloi banedon rangkat lang bat ngim ta kesingi bat kumjuru bangin ya tek lakam nang mata kane kecing ile kaires khamtam hakine kisni kor khamtam hakine kisni ko badang dei ta kisni jing ya le kemen la ne kecing ya le yawan ya bam ya di suba dari langba da kane kecing nya race ka jungpi lane kajing ele kai race ka jungpi apo kine ki national highway kan wanra ya ka ka basosi nang mata ki ba ik ki bathon ki jungpi khamtam nang mata ki ba hi ngasam ki jungpi te ka karwo ka basai hi nangaliang jongka hito ribhoi district bar harangkat jongka hito umsing circle ni pha e kane ka karwo ba to ya batskor ya kane ya ka ka ba pilesio ba pimbit banile kai yares lane ba pimbit banile kai bania peti rongpong hapo jongu national highway kublai subun kublai si ajarmu itu kayang namar kali Thank you.